Rồi try. Hawak nyanyi you try say sin pat. Ngila biang banyak syamnya feeling bahkan ni YouTube channel. Blame kat kui fi. Hakan ni sengi ngakwa bangan keren. Shpang ka jingpin kia. Shpang ka jingpang. Ngala banong. Ngakwa bangan bu jingkeli ya pi hakan ni sengi. Hatu pidon na pening ka jingpang ka jing shitong. Hatu minta pidon na pening ka jing tiapang. Anong ipi hoi haman ki long yeng ki long sam ki bangi rung minta ngi i ka wei ka chinte ka jong soitan ha ki long yeng ha ki long sam ka wei di ka chingpang mdan shu balat nimba ka ni ka chingpang anong ipi bun ki bri ki jupa dua yeng i ruhi jong baba tose dua lam adon na pring kata ka chingpang lesi kun jong pi pang la ni esi ulok jong pi pang imei jong pi pang ipa jong pi pang ibhaying basam jong pi ki pang kadon ke jingkya ka donot ke jong pi lesi don ki bapet du yang amen tanang ni ki balali shim dawai ki balali pin i doctor ki babun ni pikam shim ayo ka jingpin kya ngamte pidan ka jingpang ayu don na pring jong pi ki bapet minta pidan ke jingpang cancer hakamet pidan ke jingpang tumor Pidon ni kisses hakamet ke jong pi. Pidon ki chap pujat ki jingpang. Bar hatu piwat jimpin kia ne ham. Piladi ki dawai pikam simle. Pismo kom don jimin toy kata ka jingdi dawai. Mso to e. Pilale kita ki dialysis ki ki. Pilale hakamet ke jong pi. Ndai pikam simla syam jimpin kia e. Pikam simla yo jimpin kia. Hakani ka sngi hawan ban IP. Shpang akwa ban yatu ipi shpang ujisu pipuli kat kum no exodus kalong ka khatsan ka khat ka ba arpusan ujisu ong hang tu katin ublay ong ngalong ublay ubapin khia ika jingpang bat kedi kata akwa ban no ipi ngawan hang ni ban yatu ipi shpang uni ujisu jongi bangingi shakri kana yatu ipi akwa ban puli sho ipi na katin ka jong blay kumno Jeremiah kalnong ka balay pau ka khat ka bakat nyo kong nabangan iPad pat ka jingkot jingkya hame bangan penkia eme na ka jingmong jong me ang utray kani ka jingkular ka ba no blay how Jeremiah ublay ula kular how Jeremiah ay kata ka jingpen kia hakamat ka jong u bat kani kam ditang ka jingkular yu Jeremiah kari ka jingkular yang ba dia piruhi balesing ida na preng ka jingpang ka jingshtam ni dan na ka jingtiapang bidan hangno mentangan ong ye pi ujisu ong ni ngangan pen kia ye pi bat ka jingmong ngam ka jong pi ong utrai on pen kia hatu pingat ya me ni ka ktien ka utrai kuran bat oi haka Bible ngin syam buon ba ki bayo jingpen kia ngan ni tu ipila da pipuli kat kum nak katin ke jomble nadu Genesis hadu jingpen pau pinyo i kata ka ba kum no ble ule ki kamba kum no ble pen i ki dakhala ba haka ni gas ngi ngwa ngan kran ni pi kat kum no Marcus kalong ka basan ka khat ka ba arpusan terter ka ba kran shpang ka we na ka kan take ka pang mi Islam aku apa puli pi tang kalunong ka barpusan hadu ka dekat ka ba kandai an puli pi kat kono Marcus kal gospel ke jong Marcus no masan ka dekat ka barpusan kongum ni sngap ha ka kenteru ka wei ka badon ni ke jingpang mi Islam la khalas nam bat kala lashna lasha shitom bun ki ru na ki babun ki no pen kia bat kala penlut baro kabadon ki jongka ki kin dia ruam kam shim kot kin dia ruam kam shim kot henry kala nang pang penban haba kala yos mo syapang jisu kala wan na penai utau pajba na syadin bat kala kta ya ka jankup jongu na ba ka ong ladangan syuk ta tang ya ka jankup jongu na sakya de kum ni ru kata kajing kersoi kajing Islam jong ka kalarangat no bat kala smoto halakamet bakala yokya na kata kajing pang shitam ongani ka ktien ka jong blay yu ihang ni katkom na kani ka ktien ka jong blay shpang ka we na kiri kan tay ka bam Islam kawan na preng jong ni upay lang
kibabun hot kalaya tu pang ke history ngani tu ipi kat kum ni jiu kini badan jingpang mi islam ngani tu ipi net ba yekum kini lakhen sang kimla banya syong lang banya khle lang bar kibriu kap syong shaklau kibadan ni kum kini kijat jingpang mi islam barawat hadu kat mentaru kidang don kibriu dan ni jingpang mi islam hot hang ni lai peni bakat ikut kum nak ni katin ke jomblay ladon ke ni kawai ka riu kan thai ka bapang mi islam lawan na pring juni upat lang bar hot ka ong tang kawai na mat ni yu ikat kum ke jingem ke jong ka ong kala pelot kat pakadon kala liwat kita ki doktor ngala badong kala liwat kita kinong penkia ke belaban penkia ya ka kala let nuwi nong duai suwi nong duai ngala banong ipi kala let cuwi doktor suwi ku doktor ngala banong nu kala let cedu sebelur mo kala let segati kala let kelengki hospital ngasukaran kata nei jing sakam long kumta ndai kat kom rektin jumle lapen i kata bakani kare kan thai kam don yesu kala pelut kat bakadon pat kala tli ngani tu ipi badhot hadin anda kala yosmos pang jisu ko ong kadon ke jinget kung la datang kan siyok ta ay katika jankop ka jong jisu ngan yok hiya bat ka jashi siya bakala yok ta ay ka jankop ka jong jisu badong dang kata ngi syablu na kakitin ka jong blay baka snam ka bami nakakarangadlot ong gani kakitin ka jong blay da fipuli ka ni bat kala yok jingpen kiya baka kwa manong ya pihak ka ni kasngi balay pindon jinget kat ka ni kariw kan thay ese pidon jingpang cancer piang la de kisnam menta lani ki jingpang gi baper la de kisnam blai pimdon jinget uji sula ban pen kia ipi menta kat ba pitang snap ya kan ka ktin nget sndon na to ka jingtia ka ba pipi pang ba pipi ti apang menta nget sndon ang try nget ham men pen kia ya nga kani ka jingpang nakamet ka jonga men say men pen kia ang try nget na magkaktin jong likong baling ba ka jingjam snam ka jong try lapen kia yangi om dangi ka bakin do ari ka kran lang ka bakin cha mensim desi pidon ka jingpang ki baper manong ipi hakani ka snginget utrain pen kia ipi ngayu i menta don na pring jopi ki bapang cancer ngayu i utrain pen kia ipi ni don na pring jopi ki ba don na ka jingti apang apang hospital utrain pen kia ipi ki angel ki jong try ki yeng senda jong pi nge ya kan ka tin ka mangangan ong ipi utray pen kya ipi kuma utray tang kumba kani ka ri kan thai ka ba mi islam ka don ya ta ka jinget batang man syo ka ka jan kop ka jong jisu kan yo kya ha kan ka singa ko ba no ipi pi ru nge lang na ka tu cha ka ba pi don jisu pen kya ipi magkakatin ka jong blay ko baka jinget kawan nakabayos bat nakabayayos mo ya kani kakatin ka jong blay bat kani kakatin ka mo try pa namta jong ibang ay shopi menta ujisun pen kia ipi kong ujisun pen kia ipi ba haka to ka jaka ka ba pipi don menta ngam tip hang no pi don no try pen kia ipi ngidu jingkerman pa menta ka generation menta ngi baka jingpang kala roi bha kani ka kari ka jongi kani ka chat pendu ka jongi hadu ki khlung rat menda ki bun bha ki bangat ki jingpang ki baper ngi let kham skinong kendong le ki bun ba menda ki khna ki bapang ala yo banduai ki babun ba badang kwa banong epi la da pi kwa bani ka jingpen kya ka met ka jong pi uji sun pen kya epi try kitin jumli ka ong ujisu bangingi sa kriyo di Jehovah Rafa ublay unong penkia baladang ipet ya kani kriyo kantay lese kani to ipi kalado jingkerman makaruhi kamsum kong dake isu ngan emantang amdan su ka iru makalale iki bapun ba kinong penkia ong kani kakitin ka jongblay bat kamsum don ni isu ahladi hindi akaklima baka syam yu jisu ka jingim ka jongka but di tang baka pediang ka jingpin kya ka pediang snon ya ka jingpin em haka ying ka jongka ka pediang ka jingpin em haka met ka jongka haka hishimat ka mensim ka jongka mangi tu ipi teng ublay umlak men pin kya ipi ka way ka jing don't know jongpi desi pi shukwa tang ka jingpin kya aka met Hede ba pin shakri shisha yu try pin kwa
Yang itu ipi Jisu bangingi siya kriyo de ublay ubat deblot. Ubayu ilot. Kalau David ong tu yet ablay yet ikidok no jonga yet kalay jonga. Utray bangingi siya kriyo de ublay ubayu ilot. Kumno ka chingim ka jongi kilong. Minom long arsap at ublay ako manong ipi long sisya. Ada pilong sisya bu utray menta shiklemat ublay yun pun kia ipi. Bat kumang lay tu ipi ngalapuli ipi kani kakatian ka jong blay. Bat nget menta ublay pun kia ipi. Tangka jinget ka jong pion pun kia ipi kan mawi kata. David ong ngalak miet ya laki kemat kilom nang nu ka jingerap jong akan wan. Hari ka jingerap jong akan wan tang nu tau try ulang uji sukres kan. Kan mawi kata. Lesi pilap pet sigi doktor, lesi pilap di jat pujat ki dawai pilalet ci usha belor lani pilalet ki hospital ki baper piklam shimla sham jimpen kia namar ka wei ka daw ka di ba pipet yu brio pikilet banwa yu blay ka chingim ka chompi hoi pi ang alalong kristan nani don na plain fi ba pa iba palong kristan do hi Rai tang ka wei ko banong ipi pediang yu jisu ka do no chompi pinyo ka jimpen kia akamet lambat ka mensim ka di kata ka ko banong ipi wat num pet shiki brio pet you blay but nget ho try bo blay you bangi skriu du blay you ban pen kya ladai kan ne ka ru kan take ba mi snam open kya but on dangi kan ni ladangi pet ka tin jo blay bon ba ki ba pangi ba kya u basti mayas uri bam yu i u yo i pat ladangi pet yu ri ki ba pon na kan ka tin ka jo blay ngapla shu ban je ri kerteng ni per ki yo kya hatu jisu no pen kya ipi un pen kya ka jing pang ga jo pi ri ko mga duay nam ta chung pimo haleluya try nga wana kama chumi jisu ko dorpa ablay nga duay kan rat nam ta kini try ki kun ki jome ablay ki ba pet limba gani ka YouTube channel pa ablay ka tin jome ka nga try mamilong ablay u ba pen kia atry milong ablay u nong pen kia ablay hoy atry haka jinglong brio pa ngila pe ki brio ba per ngila let ki doctor ngila let atry ki hospital ngi try kam simla sham nga jimpen ki ablay ray try nga duway atry de ka jinget kana try kini kimen sim ki kodor pa kini atry jisu kodor pa ki henman ki para jong apa ki ba pili magani ka YouTube channel pa nget memen le kamba memen pen kia kana try ka jingpang ga jong ki kana nget try memen pen kia kana try namar try ka tin jong me ka nga try memen pa ka tin jong jing pen kia but atry ka nga try balimba ka jing jam snam jong me ablay la pen kia ingi kana try hallelujah jisu bu kodor pa but ablay nga ayu atry ka ni ka tin ka bamla ay pring jong kana try men ker kui ki try ker kui ka jing im ka jong ki kana ha ka teng ka jong jisu nga doy amen but amen blayon ker kui fi amen